ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapaw tam jong ka India, minta ka lami ha ka jinglong batmai, ringkat bat khatsan teligi features baningkong ha ka segment. La play ye ki booking, but ya ki jing tip bakam bnia, one shaka Frank Motors lat ko ringi, lani phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khanda hinyo lai. Ki Paidbah nong Shnong jong Shnong nong spung bat nong Sopian Wkhd Hills District ki balayo jingmentoy na ki scheme ka sarkar pedeng lembaga program Hamara Sankalp Vikasit Bharat hagalai pho tarik unai weng arajar arpulai ki layo lat Jingïakren markhmat bat menteri rang ba do kari u Narendra Modi hagabala tip kum ka online interaction haga jingyalang ka balalong hapo kamadan Shnong nong spung. Henrei namar ka jing bumbiang ka kor internet hagani ka jakat. Tang hadian katto ka ni minit bakalayat ka Jingïakren kila habban do no ya kalat ka kabu. Nakaliang jong kibor penyai district kila habban beteng no da ka jingyalang ban ai jing bensyai sya ki Paidbah halor ki skim boper jong ka sarkar pedeng ki ba ai jing mentoy ya ki Paidbah. Hagani ka jingyalang lai don rengkat lang ru uba V swear ADC ka Wkhd Hills District kumu kongsan. Bat ki officer na ki tenat sarkar boper. Ki skim ka sarkar kami ki kentup ya ka skim PMAYG, PM Kisan, PMYU, MGNREGA bat JJM. Ka tenat ka koi ka khia kala shim examen ya ki Paidbah ban lap ya ka jingpang shini, BP bat jingpang TB. Kaning create awareness bayok ki Paidbah kim tip ya ki benefits ya ki jumentoy tiba ka sarkar India kala ai deng ba skim boper kentup ya ka skim MGNREGA, PMYG, JJM, PM Kisan ki health program jo ka ICDS kumta baro ki don hado kumba khat khanyo tuli ki program ki bang cover akini ki awareness jongi kata ka ban kalong ka banengkong ka ba pat kalong ba Jordan kinu ki nong Shnong ki badang i sedien dang sha i sedien ha kini ki scheme ha kini ki welfare scheme jong government of India ni don menta ka enrollment ban pendung ye ki ban pendung keteng ye ki lada ki ini ko program ka sarkar India ngi ko abente ka sarkar India ka ko abente ya ke jing snau jong bobun balang na kinong Shnong ki blayo ini scheme of prepare na ha ka to bakadan ka meri kahani meri subani kata kalong kong ka testimony la nek jing phla jong ki beneficiaries la ki scheme of prepare ka ek jing soju phi ba ka ek jing ka jing soju phi ya ba ka ek jing long ju phi haswa ban pinyo ya kini ki scheme la da ka yeng baduk la da ka PM Kisan ne la ka yeng la ne la ka JJM la ne la na ki yeng la ne ki jing na program jong ka ICDS program jong ka health ka ek jing soju phi shwa pinyo in the scheme ba ka ek jing long ju phi menta bla yo ka ek jing fair haswa bat menta kini chemi ki testimony lane ki jing sngo ya ki phla jong Paidbah ki beneficiaries nang tapat lamba ki kini ki program ru indon shibun ki program prepare kong ki jing le sobha jong kong ki jing le sobha banila ban khodi phi bafin perform ya ki activities prepare kong ki jing wai ki cultural program bat kong ju le se ba lada ki don nang ni ki ba ni de ki ba di hok banyo ki award ki ba ki beneficiary ki batibet hagom ban penrekam ban penrekam ni scheme of prepare ki Shnong ki bala ban ai leadership ko biang hagom penrekam scheme ki sports person ki pokmat ha ki feel ba prepare ni don ka award